Shibenta ban penkre ekasngi jong ka jingwan long breu jong utrai Jisu ya kabala tip kum ka Christmas kaban long haka arpsan tarik mentau benai hakasni balang jong katayo ka Mount Hermon Academy New Nongstoin kalayo ban Rakhe lupa ya kategasngi ya kabala ai kerteng ka Advent Christmas with needy families 8,000 khat kandai ya kate ka Rakhe Advent Christmas jong ka Mount Hermon Academy la perlong hapo ka hall jong kate ka school hi lemba ki program ki ba kerpang bat ki ba isyongkun kum ka jing pule ya ka tin ka jong ublay rengkat ka Jingrwai ki Jingrwai ya ro praise and worship na ka menta kate ka sngi ka ba kraw ka jingshat ya ka bala sim bentaru daki khna school jong kate ka school bat ka jingle Synei la ne no snyang daki jankup ya ki shipotli ki longing ki baduk kibadai nagasnong pendeng lawar West Khasils. Shosho hakani kasngi pastor bring starwell thongni. Ula ai ka jingkren bat IT ru ya kitei ki jing ai sobha sha kitei ki shipotli ki longjing jong kate kasnong. Hakate kasngi nalor ki khna school ladon lang ru kinong hikai kakong diamond lang shadap principal jong kate ka school ki kmi ki pa jong ki khna school bat ki wei. Kani ru kalong bajing ai suban da yin jong phi ble na ka khui phi kom ble na khui to ble na khui kita apostol ko nomor pho ka khot lai san bom ni haki ek baro ngala pin I ru kom ha phi pada ka 3 minute kumta ka dei ban shan bor ya ki batwa bat ban ken mau ya ki tin utrai Jisu ba uhi loong ka kham sup lani ngilam na mawi tin ka kham kerku ban ai ban ya ba priam kini kalau maji kai ng pol kuran khadu e ban hadin kata lo pen I kumno bo long breu ba trai stam yang lagi jogi kijak ya ban kershan ya ka jing shakri ya u ban ya lap ya ga gospel ban ndai tang kata wat ban kener ru lagi kiti ban ai ke jing Synei sha kita ki batulot ya kindian ngakwa ban ya thu agar ka po ya kini ki perlok ke jungi kini ki shpau yen ban ki we ki baton lang agar ka po ni penyeng ni agar ka school ke jungi ni penyeng dala ki jong ki kijak ki jungi ki nong hikai ki trai sitau kabalang ka trai sitau bat ki khot jong kabalang ki nok sniang lang ya ka ban penyeng ni agar ka school bat hadin kata apabila ya kharwai snem menta ngisngo banon bakum ka school kamdei tang mangin ai jing hikai ban yo jing tip ya ka jing stan juga di ka perthai mereka don kamro ban wanra ya ka jing hikai bakum ki khon kristan bangin sonthu bang don kabynta ban lei ru ban kene lagi kitijuni ban ai ban yarap ya kita ki yin ki batolat tigri ngor ngi sungu bangin don chipau tli ki yin ki bangila jet hadin bangila lekbu ya ka hostel ke jungi hangte ya po pendeng mawat ban abang perkhat pro islam ke ei ke kamram jungi kum ke school ngin le ei na kamta ke islam ban hadin ke takawan ke jing tu nga banong tongin ya perkhat ban le ei ban jet laknulum taslam shipho tli ki yin ban ai ke jinera ti hitim pa katlang menta kala de katlang ke jing kriat kal saman kriat tingim la ban ai ka dulu ke jing ai ka bahe lani shapalat ke jing ke jungi en reingi don ni ka wai ke jing mon banong tongin ya le ei nam ta kini ki tingi su prem su bahaya kini ki shipho tli ki yung longi batkan mau kani ke jing ai ke jungi ka bangi ai ndai ke jing ai na kata ka bami na ka jing don jing em ke jungi em ni ai ko bopol wong da ka bami sha shitong bopol sacrifice u sha shitong len ni ladi bata kata u ai bata ma kata ngiru ni don hamni kini kino ikai kilong ke bla sha shitong ma ke bla trai shitong ma kuno ban wandur ya kaniga school kuno ban penhe san ni khul ni